Ki paidbah nongshong shnong ka shnong Umsarang lem bad ki nongïalam shnong, hynne ka sngi ka 1 tarik u Risaw ki la pynlong da ka jingïalum paidbah ha shnong Umsarang ha Ri Bhoi District. Bad kata ka long ban pynshai halor ka jingkynnoh kaba la mih halor kata ka jingdon ka jingïakynad hapdeng ki briew na ka shnong Umsarang kaba hap hapoh ka Hima Mylliem, pyrshah ïa ka shnong Pynthor Sohma, ka shnong kaba hap hapoh ka jingpeit jingkhmih jong ka Hima Mylliem. Haba pynshai sha ki lad pathai khubor, ki briew na ka shnong ka Umsarang, kata naduh ki nongïalam shnong lem bad ki longkmie, ki ong ba kata ka jingkynnoh kaba la pynmih da kitei ki briew kiba kam ïalade ba ki dei ki nongshong shnong ka Pynthor Sohma, ka dei ka bym don nongrim ei ei ruh em, bad ka dei tang ka jingkwah pynbud nam sniew da kitei ki briew ïa ka shnong Umsarang. Khubor ba la mih mynne kine ki sngi halor kato ka jingkynthoh bakla jong ki briew kiba kam ïalade ba ki dei ki nong Pynthor Sohma. Kane ka Pynthor Sohma, ong phi, ka hap ha ka shnong Umsarang. Ka dei tang ka dong. Kane ka shnong Umsarang, ka dei ka shnong kaba ngi lah ban ong kaba la im suk im saiñ, kaba la don ha ka shnong suk shnong saiñ naduh ka por myndai mynthai, kaba ngim pat, ngim lah shuh ban kynmaw, la slem ba lah ban kynmaw hangne khyndiat ngi don ka jingïasuk bakla jingmut khyndiat bad ka shnong Nongtraw. Tang ba kata ruh long ngi la dep pynbeit, ngi la ïasuk jingmut, ngi la ïa bha, ngim don ei ei shuh bad ka shnong Nongtraw ngi la ïa khuid. Kyndit kyndit, ne tang naduh u snem 2010, ha kaba une u Khliat Kharbitkhiew ryngkat bad katto katne ngut ki leader kiba dei napoh ka Hima Khyrim, ki wan ban shim kabu hapoh kane ka kyntoit Pynthor Sohma jong ka shnong Umsarang, da kaba ki ai sanad rangbah shnong ïa une u Khliat Kharbitkhiew. Kawei ka long ba u ïoh ka sanad rangbah shnong lyngba jong u Khairim Tynring. Bad sa kawei pat de ka long ba u ïoh ïa ka sanad rangbah shnong lyngba jong u Khairim Umket. Ïa kine ki sanad u ju pyndonkam ha baroh artylli ha kajuh ka por beit haba u sil u saiñ ïa kino kino ki kot ki sla. Te kane ka sanad hi ka la long kum ka shiah, mo, kum u shiah uba thar ïa kane ka shnong jong ngi, ïa kane ka shnong suk shnong saiñ kaba don hapoh kane ka shnong Umsarang jong ngi. Te khnang ban wanrah biang ïa ka shnong suk shnong saiñ, mo, kaba ma ngi ki nong Umsarang ngi ju kwah barabor ba ngin ïoh biang ïa katei ka shnong suk shnong saiñ kaba ngi la ïoh naduh ki por ba myndai mynthai. Te ngi kyrpad ïa ki bor kiba halor ba kin sngewbha ban pong noh ïa une u shiah uba thar, mo, kane ka sanad kaba ki la ai be-aiñ, ki la ai khlem nongrim hapoh kane ka kyntoit shnong Pynthor Sohma, khnang ba ngin ïoh biang ïa kane ka shnong suk shnong saiñ kaba ngi la ïoh mat teng ha ki por kiba la dep mynshuwa. Development Officer uba don hapoh ka shnong Bhoirymbong, mo, une u Shri R Kharbitkhiew. Ngan da peit ïa kane ka kot kaba poi shnong Umsarang, imat kumba nga i kop, kumba imat kumba u mut ban shim kabu lang hangne. Lehse lah ban ong, mo. Namar ba balei nga ong ta ba, namar ba kane ka address la thoh hangne ha u rangbah shnong Umsarang, Snat Raij Tynring, Khyrim Syiemship, Ri Bhoi District. Hapoh ka shnong, hapoh ka block Bhoirymbong, ka address ba pura jong ka shnong Umsarang, Hima Mylliem, Ri Bhoi District ka don. Namar ba balei nga ong ta ba baroh ki scheme, baroh ki work order kiba wan hapoh ka MGNREGA Umsarang ki poi beit ha shnong, ki ju bakla ka address. Dei tang kane kawei kaba bakla ka address. Plus nangta ka subject. Kane ka subject ruh ka thoh ba ka jingkhang lane pyrshah ïa ki kam pynroi kiba wan hapoh ka shnong Pynthor Sohma. Oh, da kane la bthah ïa phi ba phim dei ban khanglad ne pyrshah ïa kino kino ki scheme pynroi ba wan na ka liang ka sorkar hapoh ka shnong Pynthor Sohma, kiba long na ka bynta ka jingmyntoi ki nongshong shnong bad ki imlang sahlang. Ngi na ka liang jong ngi ngim don ei ei ban pyrshah ïa kino kino ka scheme pynroi. Tang ba ka dei ban wan katkum ka lynti. Oh, nga kumba nga la pyni ïa phi mynta hangne, kane ka shnong Pynthor Sohma hapoh ka list jong kine ki shnong kiba dei hapoh ka Bhoirymbong C&RD Block kam pat don. Ym pat lah ban pdiang ïa kane namar ba kane ka shnong Pynthor Sohma hangne kam pat don. Ngi don kine ki 125 tylli ki shnong, hangne ngi la kdew shai ba kane ka Pynthor Sohma kam don. Te kane ka dei tang ka dong lane ka kyntoit kaba dei hi hapoh ka shnong Umsarang. Ngi la don na pdeng jong ngi ruh kiba, na ki executive shnong jong ngi kiba don bynta ha katei ka boundary committee kaba ïadei bad u Syiem Mylliem, u Syiem Khyrim. Te ngi tip ïa kata ka boundary committee ka la don ruh ka rai kaba ki ong ba ym bit ban trei shna ïing thymmai, ym bit ban ai jaka thymmai ïano ïano ruh katba ym pat dep kane ka boundary committee. Te hynrei, ka don ruh sa kawei kaba ong ba ym bit ban khang ïa ki development kiba wan hapoh kane ka shnong, na kane ka boundary committee. Te Kita ki dei ki hukum kaba kane ka boundary committee ka la ai. Hynrei kaba sngewsih pat ka long ba hadien ba la mih kane ka boundary committee, une u Roderick Syiemiong uba ju shong ju sah sha kawei ka shnong ngim tip, oh, ta. Mynta ar taïew u la leit sah hangtei ha Pynthorumkhrah. U la leit shna ïing. Halor ba kane ka boundary committee ka la khang, u dang leit ban shna ïing. Bad kato ka jingrep kaba rep hangtei ruh ka dei kaba beaiñ beit namar ba katei ka boundary committee ka la khang, hynrei u pat u dang leit rep. Te plus nangta kito ki post electric. Kito ki post electric ka dei kaba wan ha ka kyrteng jong ka shnong Umsarang. Mar shen poi kito ki post hangtei, ngi la phone sha ki officer, sha SDO jong ka MECL. Ngi la phone sha i MLA burom burom jong ngi ruh. Kine ki la pynshai, ki la ïathuh ba kato ka post ka dei beit kaba poi ha ka kyrteng jong ka shnong Umsarang. Hynrei na ka liang jong une u Roderick R R Syiemiong pat de, uba kam ïalade kum u rangbah shnong ïa katei ka Pynthorumkhrah, u wan ban pynkhih, u wan ban ïaleh beit ban rah ïa kine ki post sha katei ka jaka kaba u shong u sah ma u. Em, kata ka dei kaba bakla. Ngi na ka liang jong ngi ki nongsynshar shnong, ngim ju don ba ngin ong ïa ki paidbah shnong ki leit thang ïa ki ïing jong ta, ki leit pynpra ki ïing ta, ngim ju don, ngi ngim ju phah kum kata. Ngi ngi ap ïa ka bor jong ka aiñ ba ka aiñ kan leh ïa ka bor donkam. Ki bor ban lor ki don. Lada ki wan ban leh beaiñ hangtei, ki wan ban thombor ïa ngi, ngi ngi shu ïathuh ïa ka bor jong ka aiñ. Ki bor jong ka aiñ, ki bor ban lor ki tip ban leh ïa ka bor donkam. Nga sngew tang kumta ban ong. Te ka mut kato ka jingkynnoh. Shu ong kumne. Ba ha kato ka sngi kaba ki ong ba ka don kato ka jingthombor ma, jingpynpra pynjot ïa kine ki lum, ki jingthung jingtep. Ngi ki nongtreikam shnong don saw ngut san ngut, ngi khlem don ha shnong namar ba ki don ki kam kyrkieh kiba ngi hap leit sha sor, ngi leit sha sor. Te kyndit ha kato ka por ngi ïohsngew ba don ba phone ma, na shnong, ki don ba na shnong ki phone ki ong ba don ba leit ba pynpra shatei. Te ngi pat de mar mar ngi la phone sha ki, kine ki briew ba don ha shnong, ki leader, ki nongtreikam shnong ma, kum ki president seng kynthei ngi la phone, president seng rangbah ngi la phone, ngi la ong ba khie leit mareh shatei mar mar ban leit peit, ïoh don shisha kata ka jingpynpra jingïaleh dusmon na ka liang ki paid nongshong shnong jong ngi. Te kine ruh ki la leit mareh wut wut hi shatei ban leit tem ïa u paidbah, ban leit pynsangeh ïa u paidbah, ïoh dei shisha ba ki la leh kumta. Hynrei ynda ki la poi hangtei, ka lynti ba jngai mo, sha lum te ka tuid sa ka slap. Te ki kham bam por ban poi, ynda ki la poi hangtei, ki khlem lap shuh ïa kita ki briew ba don hangtei. Lap sa tang ïa ka jaka ba la ïoh. Te hynrei kaba sngewsih pat ka long ba na ka liang jong kine ki nongthombor pat de mo, kine kiba shong beaiñ hangtei hapoh kyntoit Pynthorumkhrah jong ngi, ki ai pynban da ka FIR ïa kine ki briew jong ngi. Kine ki briew jong ngi ki leit ban pynthanda, ban leit pynsangeh, ïoh don kata ka jingthombor ïa hangtei. Hynrei kine pat de ki ai ban da ka FIR, ki kynnoh ïa kine ba ki wan thombor kumta. Te kata nga sngew ka la shai mo. Lum ban lang ïa kine ki nongshong shnong ba pura jong ka Pynthorumkhrah, ba dei ka dong ka jong ka shnong Umsarang, ki ïoh lut ïa ki jingdonkam jong kine ki project baroh. Ka skim sorkar kum ka light, kum ka um, kum ka surok, tang ba ngim pat shna mo ïa kata surok. Namar ka katkum ki kyndon jong ka shnong te ngin nang hap leh shuwa sha ki babun ki tnum ïing. Te shatai ruh ki don kumba 16 ne 20 ïing ki nongshong shnong jong ngi kiba biang ki khaw ration, ki card ration, na dong sha dong, kiba biang lut na dong sha dong, ki dei kiba ïaid, kiba confirm lang noh kane ka shnong Umsarang, kaba ngi kum ka shnong Umsarang ngi tip ïa ki ka im ka ïap. Te kine pat kiba wan leh beaiñ ki ong ba ka card ration ruh ngim don, ka light ruh ngim don, ka pung um ruh ngim don, ka lynti shnong ruh ngim don. Te kin ïoh nano haba ki rung beaiñ ha ka shnong ka thaw khlem da ïoh ïa ka jingpynbit na ka shnong ka thaw, na ka Umsarang shnong. Te ka shu long noh kum ban shu wan kam ïa ka Pynthorumkhrah ban shu long shnong thymmai, ngi ngim shah. Te ha ka liang na ka sorkar ruh kin ym ïoh hi re ïa kata ka project ba thymmai jong ki kum ka job card, kum ki khaw ration ruh kin ym ïoh. Ki shu don ha mynta kane ba lockdown ruh ki shu ïoh ba ai ki pulit lyngba ka jingïadei jong ki. Te kiei kiei kiba wan thymmai ha ka project, ha ka skim ba pynroi pynman ïa ka development jong ka shnong Pynthorumkhrah, kam don ka shnong, ka dei ka kyntoit ka dong. Te kin ym ïoh hi re kine sha ki nongrung tuh, ki nongshong beaiñ. Namar ba ka Pynthorumkhrah ka dei ka thei samla kaba i bang lut. Kat kiba leit sha Pynthorumkhrah ki mon lut ïa ka. Bad kim kwah hi re ban kylla dien noh na ka, ki kwah ban return beit ban phai sha ka Pynthorumkhrah namar ki i bang ban rep ban ring, ki i bang ban shong ïing shong sem. Namar ka Pynthorumkhrah ka dei ka hok jong ngi. Ïa kiba la im khynnah naduh ba la hap sopet hanei. Ïa kitai ki nongwan leh beaiñ ngim ithuh wat haduh mynta ka sngi.